Ka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association, but Ka Meghalaya Poultry Supplier and Retailers Association, kibadai kikinhun nongri siar nongdi but nongthit siar ha kajala henne kan rutari urisau kila lek idor khas ha UEM jong katanatrit jong ka KCDC ubarang kensai karbuki halor kajingwan pinpoi siar kibana barjala kumna West Bengal but Assam syaki dong bapher jong gari khasi jantia but kini kajingle jong kini kakta ya kakamai kaji kejongki but kini ki arkin hun kila penpau ba makiru kila ban penbiang ya kisiar na kabenta kajingnon kam jong upat ba ha kajelam. Ka Meghalaya Poultry and Farmers Welfare Association mat Ka Meghalaya Poultry Supplier and Retailer Association kaladawaru na ka KCDC bakin bono ada ki kerdop ban check ya trading license bat ban pintik na baki bam dan trading license kimde banwan khayi syakane kejelam yakini ki kinhun RCR lasen ran langru dau MDC kamahoti uba Charles Marngar habakren bat kilap thai khubor u president Ka Meghalaya Poultry Suppliers and Retailer Association uba Daminot Seliang lembat u vice president uba Wanshai Kharshandi kilapin pau ya kajing ngau scam baga KCDC khamtam le katana trade kan simkhya lem ya kani kakam kawai kamat ngiwan lang hakane kapor ya kabangi iba kadon ka jingta hakabide bat kane ka kam ya kabangi kum ki khun ki tingi ya trei ya kane ka jaj kam nadu ka kam yang asimat kum nongri bat ki para nongri siar ngia kendu ya jing bat kum juru ki nong khayi ki ya kendu jing hakabide bat ka jing wan than kini ki nong khayi ki manabat ngim ong ya ki siar ki manabat nakaliang jongi ngi ya thu shai shapi baro ba nakaliang jongi ngim pala ban pendap ya ka demand lane jing don kam jong ka do apo ka yo ka hat tenre ka eipat ka ba ngi kwa ban ong hak ni ka por ba ka jingwan hi kini ki nong khayi ki banabar kalong ba ka pendu ya arkli ki kam yangi ki nongri ru ka pendu kam bat ya ki nong khayi ru ka pendu kam ya ka ba ki na Assam lan West Bengal ki rung sha man laki jaka jongkari khasi bat jantia ka jongi shaman laki kendong kin shrot ki rung dala de ki kini no ya ka kam jongi kum ki nongri bat kum juru ya ki nong khayi tika ba kawai kapang ka ba kongsan ka ba ngiwan kendu yo yam jong ka trade kalong ba ban kerpat shu ba inam ailat shu ya ka ne ka jing khayi ba ai namar ba ngitip syai ba nakaliang kinong khayi ki bawan nabar hadu meta kimdon ki kot ki sla ki babiang kum ka trading license bat ki we ki kot jing don kam tenrei ki suwan rung kum to klem da penbet penbiang ye ki jing don kam ki jongki ban kalong ka ba kta yangi kum ki nongri bat ki nongdi ta khani ka por ngiwan ban kerpat syaka council bakan bu ya ka we ka checkpoint bakan check tang ki trading license kenang ba gi kum ki nongri bat ki nong khayi ngindang ye ne bat kene ka kam bat haju ka por ka jingkwa jongi kum ki nongri bat nong khayi siar kalong ba ka siar kanabar kanwan tang ba kanwan tang hi area Borni na Borni ki nong khayi siar ki jongi ki para khasi khara kin le shaw nang tai gan kanlong kum ka jingyok kam ka jongki enrei menta ka jing ka long ba la penduk kam no ya ki nong khayiru namar ba nabar ki brew ki nabar ki lek sedu syaki than jantia hills syaki jan nong stoin bat kum tar ter te nakaliang jonga kum u president jong Ka Meghalaya Poultry Farmer and Welfare Association na syukerpat syak council bahkan simkhia halor kini ki mat jing dawa jongi kum ka association nang ba kalat yo kam yo jam yangi kum ki khun samla ngindang yo ban penhe ya ki kam ki bangi ngitrei kum ki samla ki bom don kam don jam ini ka all Meghalaya Poultry Supplier Association but kini ka Meghalaya Poultry Farmer Association kini ka sini kong mata singi yo ban ya kendu yo yam trades ya ban bu ya kini ki mat jing dawa khamat jungu ya kini bro kembali yo ban kandai president jong kini ka farmer na podi hoi tikitu ki mat ina bu khamat jongi ila kular by inchimkhia kawai de ka tuka exit point ke nang thi checkpoint on check ikimar ke bawan nabar bat ka benta ka baar bade kani kamde shu tang kata ni kini ki mar ki bawan nabar om tang bagi ban rung hagi jaka jong kini ki rilum khasi jantia ka baki sedang menta ban rung de sakitukan ki baki jelas daman yo
ban room mana ki jaga mo ban bu iki dukan joki lama ka jingwan ka joki laga ba ka jing panan kam lagi khasi ki jongi lama ka jing lek binami joki khasi tikangi ya kata ngi ban ikan bat em ba kular ban simkhe kata ru ha ka bai de ba tagaliam tai ngi skam ba ki borok ka cancel ka siap ban tai kham ba ya ki mat ki ban bu akhmat joki Uba Charles Marngar MDC Kamauti ulak penpau ya kajing kesan ya kajing dawa jong kini kikin hun risi jong kajala bat ulak kular bakum unong mikmat unsa sim khialang ya kani kakam kajing ye kendo bat ka Meghalaya poultry farmers kum juru ye ki Meghalaya supplier Thailand jong ka state ka jong te ngasko ba kadai ka kam ka badai ya na kata gadau na kaliang zonga ngala simkhia ban bu ka appointment ban ia min charge jong ka barang kan sai karbuki ban abang lai kendo madaga singi la pat sngo gidi gijing ya tiga de gijing sha kum la kren shakmat ka ban kaliang zonga kum nom ikmat ru kersan ban nginang ye kren nang ni shakmat apa ka council bala kum no ngidi ban simkhia hadu mentang ka padon ka checkpoint ai ban check i trading license te kan ni ka de gijing ya ka bakram te na kata gadau na kaliang zong nga support ikani ban ngilai kren ia min charge manakal yang ia menchat su ulah pular ini. Jika wei bagi jeng ia kabangi kuah ban keren mentah nian, kaya deh bah agak wei deh bagi ini kiberu nasabah. Kini kinong kayu bana sabar kejelah kejongi, kidon kibana opar asam, kila register ke kali ribuan desa kejongi, tekum kataru. Dia wei deh bagi niru, kini kene kam jong state government. Dia wei deh bagi niru ikirpat state government bagan cek. Kumno beriu bana sabar un register kali namar mag borok sekata kiai KS. Kiat ki WB West Bengal ba Assam te yakini let's say ki biro ki pekmat te da ka register no da ka number registration hapo Meghalaya ka jongi kiyo banya ke baman te bede ba ganiro Meghalaya jonga ngai i ba gade ka jengma ka kraw ini ka gade ke jeng pendolat ya ki samla ka jongi ha ka jeng yo kami ucap te tangkom tahi ngamdon sibun ke ngadon hang ni council tinginang senang ye keren but CM nang tamat DM in charge juga trade but nang ni sakmat ingin simkhia nang ba nila banon ra ye ke jengkela haga we de bagan kam jong kinong risian ba kinong khisiat ban penem ya ki brelo jong ki jong